par nga shu rah ki dak sha jrong nga shu ïeh par ki dih ri tymbuid kine ki kti. Te nga shu sngew ïa ka jingim la jong ba nga shem ka jingjynjar haduh katta ka jing. Khublei ïa phi baroh, te kane sha nga ka jingsngew ïa U Blei Trai Kynrad. Te paidbah mynta ngi don ha kane ka jingïaid lynti jong ngi sha kawei pat ka shnong ha Mynsang. Ba leit peit ïa iwei i kong mo iba mynta la shi snem shiteng i hap la jrong ar mala, im lah ïaid lah ïeng, te i da ïaid ïaid malu mala. Te ïa don bad ngi ha kane ka video bad peit ïa kaei ka jingjynjar jong i kong ba i don ha ka jingim ka jong i. Khublei shibun. Te kong, nyngkong nyngshah ma nga ai ka jingsngew ïa U Blei hi ba u la pynïakynduh ïa ngi ma. Te mynta ngi don hangne ha ïing jong i Biang Hon Marboh ma, ba don hangne ha Mynsang. Te ngi ruh ngi shu tip na itu i ba kha phi. Te phone itu kin ba ong ba phi la shem ma kata ka jingjynjar. Te ngi ruh ngi la tip hi, ynda em sot, ynda kumba ngi shu kwah ban pyntip ïa ki nongkyrshan ki jong ngi, ki paidbah ba ïeit jong ngi, kiba la kyrshan ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Te ki ïa kwah hi kein mo ban tip ba kaei mo ka jingjynjar ka jong phi ba phi shem. Shuwa ba ngan ur ruh, shuwa ba ngan ur ba ngan hap nangta na jrong ruh, nga la pang maw shuwa. Te kato ka, kylli kato ka jingpang kong ka jong phi, ïa phi ka ban mo. Oi. Mynno, ma kaei ka jingpang ka ban nyngkong? Kaba pang nyngkong te dei u maw, nga la ïoh pang maw arsien. Nyngkong nyngkong pang maw la arsien. Te nga la pang maw ha kata kaba nyngkong nga leit sumar nga leit thiah civil. Hadien nga dih dawai te ki ong ban puit. Nga tieng ban ai puit nga sa ngeit noh. Te nga dih ka dawai Khasi nga la jem. Last te tang mynta ar snem ei ei. Te hadien pat de te nga pang biang, pang biang ka maw te ki ong ka maw. Nga ki shu ngam lah shu ban ei te ko ni ko ni ko ni ko ni maw jan. Nga te i mei i pang i mei te nga tieng mo. I mei te nga ba ha ba ni bu na shi shnong ren ba i don i mei ei. I don i mei ei chini te jia ba long kumno kumno te jynjar namar im lah shu ban bam ban dih mo. I ong kumta. Te mar shen ong kumta ba dang nga te nga ong ni ngan phone noh ïa kita ki trai kiba nga trei mynshuwa ka nga trei ki ha ïing jong i. Te nga phone ïa i nga ong kong ïarap pisa ïa nga ngan leit sumar noh sha civil. Namar balei ki ong ban puit. Te ngam da pisa namar ki ap tip ba nga shu bylla. Kpa ki khun ruh ym don te mo tang ki khun kata ruh. Tu ka por te kine ki khun ruh kim pat bylla. Ki dang ïaleh skul. Te i ai, i ai ki 40,000. I ai 40,000 te nga leit. Te u phah leit kumta kan kylleng kylleng, u phah leit ong leit sha klinik jong u shatai shapoh. Jaka ïu dei ki thaiñ Nongmynsong shatu. Halor ka nga la shitom jur, halor u ong uta shu register ka kali leit. Nga la leit shata ruh, ta doktor u pat wan. Te nga ong ni ngan ap ïa u ruh ngam shu la ap shuh ba nga la shu shitom palat. Ïa ngi ni phai ïa leit civil. Te leit sha civil. Te la poi sha civil. Um don uta doktor nga ong lor ba mynta te ngan ai beit ngam tieng shuh ïa kata ba nga la shu shitom palat. Te ngan ai beit. Katno katno ruh um puit hadien nga dom te nga mih noh beit. Nga mih noh nga wan. Nga wan noh sha ïing. Te nga shaniah ba ïa U Blei nga ong lada nga ngam ai puit nga shaniah ha U Blei ngan pynlong da ka jingduwai. Pat ngan dih na ka dawai Khasi. Nga la leit shang kylleng kylleng na ka dawai Khasi nga dih. Hynrei ngam ïarap. Da hadien don kita ki paralok i ong nga leit dih na jukut thaw la intra ka dawai Khasi. Nga leit dih nangta. Te kata ka ram kaba nga shim na ita ruh i kheiñ da ka sut, i kheiñ 20 na ka 100. Haduh mynta ngam lah kein ban siew, kata long nga ïoh kein ban siew ka sut kaei kaei. Mynta te ngam lah shuh ban siew ïa kata namar ba bun namar ba i kheiñ 100 mynta ka sut. Te ka la bun namar nga shim 4,000 te tang ka sut jong i ruh ka la bun. Ta kein mynta nga long nga tension ha kein. Bun skato nga dang lah ban trei ban ei ka long nga dang lah ban ai. Mynta te ngam don lad shuh kein namar ba ngan ïaid ngan ïeng bha ruh ngam lah shuh. Ïa lade ruh mynta ar bnai ba long nga lait ban deng Huggies ei hynrei hap leh beit Huggies. Hap leh Huggies namar ngam lah phi ban ïaid shuh shane ruh ngam lah shuh. Te mynta ar bnai te ngam leh shuh nga lah pyrshang ban ïaid shuh shuh namar ki ong ban thiah than ruh. Thied long ym beit. Shyieng te long ka la bha. Tang ba da ka shyieng long ki thied pat long ki ong ba kam beit kam biang kein. Te nga pyrshang hi ban ïaid, nga rah dien duh mynshuwa te ki dien ar tylli kein u ai. Te ki phah shna ki ong da phi la leit sha shnong te shna da u dien. Te hap ïaid kumto kein u dien pyrshang suki suki suki. Te mynta nga la lai suki suki ban mih shabar suki suki te suki suki nga la lai. Te kato ka ba phi ong ba hap na ar mala mo? Hooid. Kato nga hap ar mala. Naduh snem aïu kato? Mynshem snem. Oh, mynshem snem. Hooid, naduh mynshem snem. U bnai Feb 3 tarik. Haduh mynta nga dang long kumne. Te uto ba sumar ïa nga u ong hi lada phi ïoh ban sumar phi jem kloi tang ba phim ïoh ban sumar nga ba ngan leit sumar kumno kata ka ram ka dang sah 25,000. Ka mut ka dei na ka daw ka jingbym don pisa mo ban shim dawai. Hooid, ngam don pisa, ngam don ei shuh, te kiba ïeng kiba sem ruh kiba duk. Te na nga la shitom kumne, pat te ki ong kein ba kiba ïeng ngin ïarap. Lada in leit shong shatei ruh jynjar mano ban ri, mano ban peit namar ki khun ki shynrang. Ban sumar namar ba shane ba ki dang don ki khun para ei kin ïoh ban sumar ban peit ïa kata ka pisa ban ïa siew kata ka jingsumar ngim ïa lah. Ngin pynshna ba i ïing mano mala. Te shong noh, phah shong noh ki khun tang ka ïing ka barit. Thiah beit shane kein. Hynrei nga da thiah shane ruh nga shong beit marwei kein. Ym don da bun shong bun thiah beit nga kein. Nga shong marwei beit. Shong marwei beit kumne. Te nga lah ban shen, nga thiah artat, nga shet shet artat. Phi shet, phi shet hi. Oh, nga shet lade kumto. Nga jied khaw, katba nga neh ban shong kumto nga jied khaw. Nga dep jied khaw na ka bynta thaiñ, nga siang di byrni hangto. Nga thiah artat. Nga thiah artat kumta nga shen. Te dep sait khaw, nga thiah nga dep kumta. Namar ba ngan phah shong ïa ki khun shane ruh. Ki khun ki jynjar, ki pynbam da ei. Namar ki hap pynbam ïa nga ruh. Te ka dawai ban kyllan te ki pynbiang de bapli. Kane ka dawai. Tang tang ki kyllan kein. Khlem ïoh kein kane. Lor ba nga shitom. Shitom kumne nga dap sha ka ram. Lor ba ka duk da nga lait tang ka jingpang long nga kham biang kein. Hynrei shu ka pang kumne. Tharai ka jingtynjuh U Blei ïa nga, tynjuh ba nga hap ban phai sha U Blei tharai. U tynjuh ka jingïeit ka jong u, tang ba kumta kein ka jinglong briew ban long ngim hun ngim ei kein ïa kata ka jingai U Blei. Kata rong kyrmen beit nga duwai ïa U Blei ba ha kano ka sngi ba U Blei un ai ba ngan lait ïa kein ïa kita ki ram ki sha. Hynrei te teng teng nga khuslai nga ong ngan da ïap. Nga da ïap noh ruh nga la biang nga la hun. Teng teng nga la bun kita ki jingmut ki jingpyrkhat kiba sniew kein. Hynrei nga shu duwai, pastor, nga shu phone ïa pastor, nga shu pyntngen ïa nga shu pyrkhat kumta. Ha kano ka sngi U Blei ïa phi kong rit. Namar ïa nga te shu khot shane kong rit. Ha kano ka sngi kong rit ïa phi U Blei un sa kyrkhu, un sa phah. Un sa phah ïa ki briew kiba wan ïarap ïa phi. Phi duwai beit shakhmat U Blei. Ngam ju. Nga duwai beit man ka miet ngam ju pep ïa kata ka jingduwai. Ngam ju pep. Nga ong lada ki don ki mano mano kiba sngewthuh kumne ïa nga kaba jynjar kumne. U Blei un nang kyrkhu ïa ki. Baroh shi katta dei ba nga jur ha te teng teng ruh nga ong kumta. Nga leit sumar ngam ïoh. Nga leit ei ruh ngam lah shuh. Ni ko Blei Blei shim syndon noh ïa nga. Nga shim syndon. Ïa ki ong i para kumno shim kine ki khun da ki la heh. Ki mut kim khuslai. Kim sngewsih ki khun jong phi. Nga leh kumno ngan trei ngan ktah ngam lah shuh. Ngam lah shuh. Nga shu thiah shu shong thiah. Pynbiang don ka por ba ki ïoh bylla don ka por kim ïoh mana kane ka ïew ruh. Ki pang baroh arngut ki ïa ki shit. Ngan leit ngam lah. Ba kali ruh ngan leit peit ïa ki ruh ngam don. Tang nga shu duwai ïa U Blei ba un pynjem ïa U Blei. Uto u nongshumar ha Smit ruh. U la ong kein to pyrkhat noh mo. Nga ong da nga la jem te. Nga la kham lah te. Nga pyrkhat hi. Kumno ngan bam ei ïa ka jong ki kum syep kiwei te ngam kwah. Ngan pyndep hi tang ba. Kane ka jingjynjar ka jingeh jong nga katne te ngam pat lah mo hap ap shitom. Te itu te i ong hi bapli to ngan ap tang ba phi wat nym klet nge. Te nga ong ngan nym klet ïa ka jong no ka jong no ka ram ngan nym klet. Lada u isynei U Blei ba ngan jem ba ngan kloi ban shut ka koit ban khiah ngan trei ngan bylla kumba nga ju bylla. Te ngan siew kein ïa ki khyndiat khyndiat. Par hi hi na, mynshuwa ngam pat. Hoi, nga shu par, nga shu rah beit ki kat sha dlong, nga shu par beit ïa kine ki tymbuid bad kine ki kti. Te nga shu sngewthuh ïa ka jingim la jong ba nga shem kata ka jingjynjar haduh katta ka jingjynjar. Don bok phin jem noh ma. Te ïa duwai ïa shaniah beit ha U Blei. Nga ha U Blei nga shaniah beit, nga ha U Blei nga long ka khun Khristan. Ka dei ka khun Khristan te duwai beit ïa U Blei ka Baibl nga pule beit ka don beit ka hangne. Te shaniah beit ha U Blei. Nga duwai beit ïa U Blei ba ha ka sngi U Blei u lait tang ïa ka ram shuwa. Da nga lait ïa ka ram lada nga bam tang ka jah ka mluh long nga palei nga hun nga jingsieh. Lada ngam lait pat ïa ka ram te da nga bam da ka jah da ka doh ngam hun. Ngam hun kein. Te kong kumba shu ma kumba ju leh ïa kiwei ki ïing ruh ma. Te ngi don ei ei hi ban ai ïa phi. Te kane ka jingai jong ngi ïa phi ruh ka dei lyngba ki paidbah ba ïeit. Namar kane te ka dei ka sien jngoh ka jong ngi kaba nyngkong mo ïa phi. Te lehse mynta ngi lah ban ai tang katto katne eh ma. Ym dei haduh katta katta. Te ngi lah ban ai khyndiat eh. Lehse ynda ngi lah wan biang, ynda ngi lah ïa pynleit jingmut bad ki nongkyrshan ki jong ngi, paidbah ba ïeit jong ngi. Ngin sa ïa kren shaphang jong phi mo. Ynda ngi la pynlait ïa kane ka video te lehse kin don beit hi kiba pynïarap ïa phi mo. Te ynda ngi la ïoh kata ka jingïarap na ki paidbah ki jong ngi mo, te ngin sa wan pat, ngin sa wan biang kein hangne. Te ngin ïa kren ruh bad kata kawei ka, ma ka don ma kata ka, ma dei na ka government. Te ngin sa ïa kren shaphang jong phi ïa kaei kaba ngi dei ban leh na ka bynta jong phi te ngin leh beit, ngin ïarap beit. Te kato ka pisa ba ngi ai ruh ka dei lyngba ki paidbah ba ïeit jong ngi kiba kyrshan ïa ngi na kawei ka ïing sha kawei pat, na kawei ka por sha kawei pat. Te phi don ei ei ban ong shaphang ki mo? Nongkyrshan jong ngi. Lada ki paidbah ki shu don ei ïa ka jingduk ka jingjynjar ka jong nga kin ïarap lem. Te nga sngew, nga sngewkmen kein, ngan duwai kein na bynta jong ki ba U Blei un nang kyrkhu ba kin lah kein ban nang ïarap shuh ïa kiwei pat de. Tang kumta hi. Te sa ma ngi ruh namar ba ka lynti ka jong ngi ruh ka jngai ruh. Te ngin ïa leit noh, te ynda ngi la ïoh jingïarap biang em, namar ba kane ka dei ka video kaba ngin hap pyni ïa ki paidbah mo. Ne lada kin bun beit hi kiba don mynsiem jingisynei mo. Te paidbah, kato ka jingïaid lynti ka jong ngi ban ïarap ïa ine i kong mo iba hap la jrong ar mala, ka la poi sha kaba kut. Te ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka ïing, ha kawei pat ka shnong. Khublei shibun.